Yaro ia utrai, ke buram bat ke jingo, ngi ai sho belai. Ublai jungi ilong babha, ublai jungi, uba I yanga uba I yafi. Uba isnai yanga uba isnai yafi. Une ublai bangi shakri, ulong ublai uba yo I yanga, bat uba yo I yafi. Uba tip yanga, uba tip yafi. Habangi duai, habangi yam, habangi ut, uyo sngyaw yangi. Une ublai jungi, ulong ublai ba yo sngyaw yanga lem yafi. Bat ublai long ba kraw, ki kam jang upen pau, shisha ki long ki ba kraw. Ki ba teko ki yat, ki matla ki pej, ki ba yap ki yo im, ki ba pang upen kia. Ube ki ksut, ulong ba kraw, ki kamba ajong belai, ki yai jia. Haduk mentah kena ke jing Trai, ke jong belai ke ba udang Trai. Bat ki kamba ajong belai, ki dang yai jia, na kapor shakapor, leng ba, kita ki breu ki jong belai. Ia ke ba belai le pen slap, ia ke ba belai le pen dan kam. Ublai jungi shisha, ulong ubadai hok, ban yok lut ika buram baro. Namar ke jing kraw, namar ke jing la ke jongo. Namar ke jing ie, namar ke jing isnai ke jongo. Ngide ki khon jong belai, pilong ki khon ke jong belai. In ai ke buram syok belai baro. Ngai ke belai I yefi, ki para banget be I baro. Haga kerteng ke batiang tam ke beim, ke badan bor ke jong Trai jungi, ba ulang u Jesus Christ. Kene ke stam. Ngine bu Jingduwai, bat ngin duai, naka bynta, ki para banget be I, ki ba Tlot bah, hagi ni kisngi, ban shakri yo Trai. Ki ba Tlot ban pule Bible, ki ba Tlot ban duai. Ngin ki ba sngau thait ban shakri yo belai, ki ba sngau thait ban pule Bible, ki ba sngau thait ban duai. Hagi ni kisngi menta, ka jing shakri yo Trai, kala hiar. Bun ki breu, ki yo thia, hagi jingken oi, ki kam ba bun jat. Hagi jing bun kam, hapdeng jang jing bun kam. Hagi ni kisngi ke bingyo I, kapor ka jing ya stat. Kapor ka stat bah. Bat ka ya stat bah. Deti kada open long yu breu, ban bun kam. Bat kila Tlot ban shakri yo Trai. Kila Tlot ban duai. Kila Tlot ban pule Bible. Hagi ni kisngi. Tingin ya duai, naga banta ke jong pi. Kiba sngau Tlot ban shakri yo Trai. Ngin ya kershani pi, ngin ya bu Jingduwai, naga banta ke jong pi. Nang ne shikmat, to fin long no, ngin long no, kum ka ying jong u Joshua. Ken mau ban long no kum ka ying jong u Joshua. U Joshua kum no wang, sngap ngan pule, ke ketien jong belai ka ong kum ne. Naka kitab jong Joshua, arthu Saul nong, dekat ke ba, ngan puli na dok khat Saul, sngap ikin tin ong kum ne. Menta, namar kata, to syap ting, yau Trai. Bat to shakri yau, ha ka jing janai. Bat ha ka jing shisha. Bat to enok, ya kita ki belai, ki baki kepa jong pi, kila shakri, sya shiliang kata kawak. Bat ha Egypt, bat to shakri pi, yau Trai. Bat lada kam ide ye pi, ban shakri yau Trai, to jit pi, ha ka nekesngi, yano pin shakri, ya kita, ki baki kepa, jong pi kila shakri, ki badon, sya shiliang kata kawak. Lene ya kita, ki belai ki amor, ki ba pisyong ha ka ri jong ki, henry, manga bat ke ying jonga, ngan shakri yau Trai. Kene kene ki kintien ki jong belai, kene ki kintien ki jong belai. Menta namar kata to syap ting yau Trai. Ken mau ki para bangai be. Pimde ban sakut ha ka jing Tlot jong pi,
Pimde ban sakut ha ka jing sngew thach jing pi ban shakri Trai. Pimde ban sakut ha kata ka jing kan oi jang kana ka perthai pi ka jing pen bun kam ye fi. Ken mau ban shapting yo Trai. Shapting yo Trai. Namar Trai jingi. Trai. Ublay jingi. Ublay jang ka ding. Dete kada to shapting yo Trai. Shapting yo blay. Hang ni ubriu jom blay wang. To namar kata to shapting yo Trai. But to shakri yo Trai. Nang ne shakmat ngan duai menta jong pi. Ken mau kini kisngi bangi em. Kilong kisngi bakat to. Kini ki por ke bangi em. Ki por ke bakat to. Dete kada ngimde ban thaj. Ngimde ban Tlot. Ban shakri yo Trai. Snap ika ktin jo blay. Sha skor ke ktin jo blay. Pelut por ban pule ke ktin ke jo blay. U Joshua u breu jong blay wang. Lada kam idei pi ban shakri yo Trai. Itu jit pi hakan ke sni. Yano pin shakri. Yano pin shakri. Yano pin shakri. Hato ye kita ki blay. Ki bagi kpa jong pi ki shakri. Ne kita ki badon sesilang kata kawa. Lene kita ki blay ki amor. Henry maupat. U shakri jong Trai wang. Mangahi bat ka ying jonga ngan shakri yo Trai. Ngakwa na pedang jong piro. Pindon ka rai kum kane. Pindon ka jingkot jingmot kum kane. Ba pindon kata ka baraikot kum ne. Manga bat ka ying jonga ngan shakri yo Trai. Pikaloi ne am. Ban ong kum ne. Pikaloi ne am. Ban ong kum ne. Manga bat ka ying jonga ngan shakri yo Trai. Tengah kentu ye fi. Ngayo wer ye pi. To kijot no na ka jing yo tia jong pi. Kijot no na ka jing yo tia jong pi. What snap ye kata ka jing sngaw thai. What snap ye kata ka jing sngaw Tlot. What snap ye kata ka jing ye kata ka jing ring sti. Ka jing long bakan jaman sim jong pi. Kini ki sngi menta. Kita ki jing long bakan jaman sim. Kala terkong haduk kata-kata. Ki bru ki thai ban syak skor ke ketin jong belai. Ki bru ki thai ban snap e ke ketin jong belai. Ki bru ki chok sam tiak ban snap e ke ketin jong belai. Ki bru angsa ham ban snap e ke ketin jong belai. Bun ki bru. Ki kuak ban yok tiak. Ki kuak ban yok tiak. Oni kala snap e ke ketin jong belai. Ki yok tiak lengai. Bun ki perlok ki phone yang ki ang. Ni snap e ke ketin jong belai. Lang ban ka mobile henry ngi yok tiak no ki ang. Ngi yok tiak no. Namar balai. Ki thai ban snap e ke ketin jong belai. Ki yok tiak lengai. Henry le ki pek ki ki jing ijli dengan perthai. Barok shimit ro ki lak ban pek. Barok shimit ki lak ban pek. Lada ki pek ki jing jaklia. Lada ki pek ki jing jaklia. Barok shimit ki lak ban pek. Kinom sam tiak. Kinom yok tiak. Kei kada penlong kum ka ni. Perkat bah. Kei kada penlong kum ni. Sngap bah. Ko kin man ki parang ong ye fi. Pek. Kini ke jing start ke bok Trai ai. Kebangai lak ban wan. Haka ying jong pi. Ngelak ban ye kenduk bat fi. Pek. Ngelak ban ye kenduk bat fi. Kini ke jingkar khu jong belai. Lada pi pendon kam. Kalong ka jingkar khu ye fi. Henry lada pi menang ban pendon kam pat. Kalong ka jing tim. Dia kedau kalong ba. Nyihap nang ban pendon kam. Nyihap nang ban pendon kam. Ban jit. Ye ka badai. Kan taik. Ye ka bamday. Ken mau. Kini ke jingkar khu. Lada pi long ki ba terang. Lada pi long ki ba seliang. Nang ne pin sengap eka ketin ke jong Trai. Nang ne pin syak skor eka ketin jong belai. Kalong ka jingkar khu ye fi. Kalong ka jingkar khu ye fi. Dia kedau ngakan tu ye fi. Ngin duai na menta jong pi. Wat man thai ban shakri yo Trai. Wat Tlot ban shakri yo Trai. Wat man thai ban pule ke ketin jong belai. Wat man thai ban pule ke ketin jong belai. Wat Tlot ban pule ke ketin jong belai. Wat long pi kita ki ba Tlot ban duai. Wat long pi kita ki ba Tlot ban duai. Wat long pi kita ki ba snyaw thai ki ban duai. Namar ba ni kom ki kon Kristan ni hap klai nya ka Jingduwai. Haba wan ki jing aying ni hap klai nya ka Jingduwai. Haba ngi don na ka jing ngimde ban Tlot a Jingduwai. Haba ngi don ha pedeng jong jing let ngimde ban thai ban duai. Namar kini ki si ki bangi em. Ka bangi i
kene ke perthoi ke badap tang de ke jing badon tang de ke jing le ke jing sup ke bangi I kolong ba la jingai ke jing I kini ke sngi menta ke bangi I kolong ba kala man kriat ka pop kini ke sngi menta ke bangi I kanang man bun te ngim dei ban thai ngim dei ban tlot ngim dei ban sngo thai ngim dei ban sngo tlot ban shakrio trai kat banang long kum ne ngi dei ban klain ban shakrio trai ban shakrio trai shima pikarai kut jingmot ban shakrio trai kom shakrio trai wang lada kam ideye pi ban shakrio trai to jit pi kan ke sngi yano pin shakri maupar uang manga bat kay ying jonga ngan shakrio trai ai ba phiru kum jo ko ki para bangai be kin men ki para ki jonga how Jesus Christ tungin rai no tungin kut jingmot no ang manga bat kay ying jonga ngan shakrio Jesus pitip nem kajing shakri belai kalong ka bakordor haduk kata-kata kajing shakri belai kalong kajing sngobang bat kajing sngob thiang kajing shakri yo belai kadai ka bakordor haduk kata-kata dete kadaw nyokor kenkor ye kajing shakri yo trai shakri yo belai I yo belai ko ngo yo belai pen sngob ha yo belai le ikaman ga jo belai mane yo trai yai baru jisu im baru jisu finlong no ki khon ki jong belai to blen kar khu kini jinga slok e belengkot ngan duai bat ngan kershan ban duai namata jong pi ki batlot ban shakrio trai ngan duai namata ga jong pi ki batlot ban shakrio trai habange duai menta jong pi haba pi pediang ni ga jing duai ge jonga haba pi pediang ni ga jing kershan ni jonga I fi ga jing duai haba pi pediang they can mau nando menta wat tlot shu ban shakrio trai wat man thai ban shakrio trai ban klein ban shakrio trai pinlong ki ba klein ban shakrio trai pinlong ki ba klein ya ka jing duai pinlong ki ba klein ban puli ka tin jong blai nado menta the tongi pendam jing duai I duai menta jong pi lada pi dang don ha jing tia lada pi pat ki tia but on the pila ki tia but pi page kini ka video how pi I bede pila ban penrit yelade pila ban dem kho seo ong try yarap ajing long tlot jonga nado menta ngan om tlot shi ban shakri me shisha nga tlot try ban shakri me ngala pen singau si ye me ngala pen mong ye me bun sin ngala rengkang ye ka mon ga jong me pi rengkang ye ka mon ga jong blai ong bun sin ken rat ngala rengkang ye ka mon ga jong me atrai katar mem e kun swet yanga mem ji e rangli yanga medang I yanga ong hakane ko porang map yanga try isnai yanga ablai ngan om rengkang shu yame ngan I yame na do menta ngan shakri me na do menta ngan le ekamon ga jame na do menta pen sngo bahayo ablai ken mau ublai I ye fi ublai sngo sun e ye pi bede bun sin pi pen mong yo ablai pi rengkang yo ablai hari katar ublai udang I ye fi udang sngo sun e ye fi ngine duai menta ga jong pi na do menta wat tlot shu wat man thach shu ban shakri try ngine duai ablay jonga ko try jisu be jonga jisu ba kordor blay ni long ki breu ko try bun sin ablay ni pen mong yeme ni pen siu si e ka mon ga jome ni rengkang ye ka mon ga jome na ke jing em de ke jing long de ki kam jongi ko try bun sin ni long ki breu ki ba thai ablay ban shakri yeme ilong ki breu ki ba tlot ban shakri yeme jisu hagane ka por ka kanta ablay men isnay lem nyangi men skilsun ay lem blay ngi ko pa be atroy jisu be when no kada ka jing snow thai ablay when no kada ka jing long tlot na kada ka khot met jangi ko try jisu be jonga ablay ba kodar blay ba don bor ko troy yegamen karshan boring I ablay yegamen penshat boring I ko troy yegame ko troy jisu blen pendap ngi kenrat ka bor ka jong men sim ba ko jeme ko jisu yegabeng la ban rai ko jisu bai ro kini ki lok ki jor ken men ki para banget baro kila ban rai ko jisu be jonga kumba rai shakri jome Joshua ko troy
Eka ba ong ka troy. Mangabat ka ying jonga. Ngan shakri ya me. Ya rap ingi jisu belay jonga ko pa. Ngilaban rai ngilaban kot jingmut ablay kan rohat. Mangabat ka ying jonga. Ngan shakri ya me jisu be jonga. Ngin shakri ya me troy. Ngin le eka mon ga jong me. Ngin pen snyaw bahaya me. Ngin ko ngo ya me. Ngin ya im ngin ya ya bat me troy jisu belay jonga. Oh kan rat be jenga ko jisu. Wengno kajing telot jong kini ki para banget baro. Wengno kajing telot jong kini ken men ki para ke jenga hau try. Wengno kajing telot jong i baro ko jisu be jenga. Try jisu men kersiu ya ki ablay. Bakin kijot na kabayot tiak jong ki ko try jisu. Try kersiu ki langba. Kabar ka jong men simba ko jame jisu. Langba ka ding ka jame ko try. Men kan tha dur ngading belai ke jome. Haga do not kamen sim jong ki ko troy. Men kan tha ablai ki ko troy. Lang bau ngading belai ke jome ko troy jisu be. Men kan tha agi do not jong ki. Men kan tha agi men sim jong ki. Lang bau ngading belai ke jome ko pa. Men penem ye ki jisu be jonga. Troy rap men le isne le me ki ko pa. Kar kuing jong ni ke step jong ni ke sngi. Men yelaming ya ablay jong ni ke sngi. Barok cis ngi men ran kat bat ngi ko pa. Ablay kan rat men ker kue ngi jisu. Try nga IT hemi ablay ngi syangi ame ko pa. Nga duai ko blay ko try. Nga pana me kan rat ni kerteng jisu hala kertaru de. Amen. Amen. Ngay ublain pen syait bori fi. Ublain kersyan bori fi. Naduk mentah. To pin long ki ba klain. Pan syekriyo try. Hak ba why no. Tolong pi ki ba klain. How try. But hakabor jang jing klain ga jang o. Pin syekriyo try. Syekriyo try da ka jing kemen. Syekriyo try da ka jing kermen. To pin ya ap kermen. Pin kemen haka jing ya ap kermen. Ublen ker kue fi. Un ker kue ngi. Ngin se kenduk pat. Hawe pat kapor. Namanta ku borom jong belai. Amen. Amen.